Ka Joint Action Committee Against Casino, ka Banaribhoy District kala Kyntu ya ka Sorkar Jila, ban Pynmih ya ka Hukum ban Pyndam no ya ka Meghalaya Gaming Act. Kani kalawan hadian ka jing pendikana jong Menteri Katanat Khajna, ba ka Sorkar MDA kan sa Pyndam no ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arajar arphuy. Habay keren berkilat patay kubor hanong po, usketri ka Joint Action Committee Against Casino, uba Ferdinand Kharkamni, ulaong balada ka Sorkar ka kwa ban Pyndam no yakni ka an kadai ban ai da ka jingtho ban pintip sya ki patba ula ban rap shu ba en sa penlong ya ka jingsoi ha keleng ki than ka ribhoi ban yo jingkersan ban persya bu ya ka casino bat ban Pyndam no ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arajar arphuy borok kanang simi tang hapo video ne ka jingkran ka ba danglong tang hapo jong karmiang sentur dari ka Joint Action Committee Against Casino kanap tak adu bah kena yo he dak jingtho lani katakan notification bala penduk Pyndam ya kena ka Gaming Act apor koi bat hadin kata nak liang jong ka Joint Action Committee kan sai khoblei kerpang ya ka Sorkar kamtam yo Chief Minister bot taxation minister lemba jong ka Joint Action Committee Against Casino